ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka Jingïadei jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kanang banwanra ya ka Jingïadei ba ka Jingïadei lang padang ki Paidbah nong sosnong jong ka jela bat ki Pulit ka tanat Pulit jong ka 6 MLP Battalion ha ka kat khandai tarik Kuala Langkot arajar arpoi kala lumlangi ki lai phau tali ki seng Pynsngewthuh bala penya di ki kinthai ban Pynsngewthuh Halor ka phang ya ka bala pelong da ka District Legal Services Authority jong ka Ripoi District ha Dorbar Hall jong ka snong nong thma umsning kini ki lai photli ki seng Pynsngewthuh jong ki kinthai ki badan hapo kalama jong ka nang sanbha village organization ki lawani shementa kini ki jingelang ya ka bala penya ka kongker dalin jana ka balong ka president bat ka kong P balawan makri ka balong ka secretary jong kini village organization kat ba kinong ai jingkren kini ki jingelang ki kinthop yu pa Frankie nong bet bulong muktiar bat udukhat jong District Legal Services Authority kenthop ru ba lakadors em ubalong komandan jong ka 6 MLP Battalion.